President barangba ka Seng san perthai bathamai jong ka Voice of the People Party ne ka VVP ubade MLA barem ka nongkram mene habakran ni ka jinglang ka banikong jong ka Seng hakaba ulabatai baunia khun ya kani ka election ajar arfulai ka baklam pisa nre da ka jingku jingsuba da ka sur jong padba and a historic day for all of us. It is not simply because we have been able to form this new regional political party, but more importantly, we are proud of our courage and conviction to take this very big step. Kanina nung nasi sa jikan mga bat kabanya sa kana pateng pakit. Nakamda jingi baro kibelan ni kapor. Amdei tanmar bingilala ban Seng thmai ya kawai pat ka Seng san perthai ke thmai. Henry ya kata ke jingsur. Bat ya kata ke jingkut jimut ke jingi ke scam. Kabal penong ini bangin shimi ke rai ban Seng ya kani ke parti ke thmai. Especially at a time when a trend in the electoral politics is the role of money and the advantage taken by moneybags and businessmen. This has resulted in the absence of good legislators and serious lawmakers. It has also led to serious implication for the state, especially in terms of growth and development. Kanika wanra, yaga jingdo nang kaba kraw, haba kata ka Rupang ekren jing gibriu. Hai kini kisni, ya kata ke jinglong jingman jong ka sanima sima ka David stang ya ka bor pisa kumalay kren men enak ma. Kabala pensyuri kita ki hespa, bagin lek ban tau ya ka jingdon jeng constituency, bat ban mang tingka kumno ban pelut pisa. Ba kabala penduk no ya ka jela ka jingi, ya ki riu side an ki betbet, bat ki riu side an ki be shempang. Kabala taru ya ka jela ki be bon ki kom kham tam e. Hakaroi kapa, baka jinkiu jong kajila. We all gathered here today to make a history by manifesting our determination to change the course of direction of our state as mentioned in the vision statement of the party. Yewanlang hangi bangin ya tau ya ka history. Bangin ya tau ya ka history daga bani peni ya ka jingkot jimot ka scam na jingi. Ban penpai pat ya kata ke jinya linti ke jong ke jela ke jing nagaba ke long menta sha ke ke babha ke babe kombangi nila penpau ha kane ke vision statement ke jing ke vision statement ke baong kumno to restore, revive and transform Meghalaya. Restore what that have been ruined and destroyed. Ngin penpai pat ya ke penjot la pensniu le penduk no Hagani ke jela ke jingi. Bangla nuksa the scenic beauty of our state, the greenery, the forest, the rivers, the environment, so on and so forth. Ke jinglong ke jongori ke jing itana jongani ke jing. Ni pai ke jing jam ke jongori ke jing. Ni pai ke jing don ki cloud tap. Ni pai ki wa, but ni pai ke jinglong ke barang. Ni I bala pen sniu do la pen job no, la pen sniu no. Niam dai ban kelek ya ke jingshit ke bangi mat akini ki sni ki bamata. La tip ingi kum kata ke hill station la ne ke jaka ke ba shatei ki banta shatei lamingi jogari India ke jaka ki bakhyat nrei mentangi mat ya ke jingshit. Dai namar tangi ko ban pen pai pat kum kata ke party ke bathmai shakata ke jingong ke itanat jongani ke ri ke jing shaka phu ke phing shaka jing jangam jing ki klau shaka jing jangam jing ki lum ki wa shaki wa ki ba khot ki ba im sai shi sen pat ngin pen pai ken hakata ka jing I jingai ka jingi ye kani ka party revive what we have lost pen impat ye ka bangina tu no kani ka ta ka thau khambun ya ka jinglong ka jim ka jingi kum ka chat riu bat kari ban pen impat kum ye ka ya kita ki jinglong ki baba good virtues moral values self respect civility but kumjuru to revive the economy. Kumbalom taka yok got jingi kalayap. The economy of the state is dead.
Let chiki jaga nong kendong penumi ya kata ka jing kim juga kam gajam. Deno ada barok ni tur seselong ban pen khapnya ya ki linti ya kejat ban si shong de maran mdan shu da wei pat ka alternative hagi ni kisni bata namar ba kata ka rural economy kisni kama yap dan kam namar kata ka bengin penempat ya kata lingba ka ni kejnya linti kejni nata to transform the present sorry state of affairs into a dignified one, from the least performing state to the best performing state. Kata kini kecing kuat kecing, nak kedan go shatrai tam jong ke jinglong jong ke jela hagari India, lapiong ke puli ke putih, lapiong haga jingyak bon je kilong kemi ke bakun, haga jingyak bon je teki kena ke badang red, haga jing tuna jong ke lat ke kuat ke kia. Gat shabik ni pai ni don shadin ni dei ke jela ke basadin kumala kremene di Dr. Ricky belong secretary jini ayu ken what do we have to feel proud of the 50th anniversary of the state ni don ayu mangin song to celebrate the 50th anniversary of the state. Do we have anything to feel proud? No. Nyem don ay bang sarong namar kata kadao ken Niwan hagani ka por. Meneni ba anon lapin kamao. Bagani ka party ji. Our party is going to be a party with a difference. Difference in the sense that it's going to be driven by principle of clean politics, clear ideas, ideologies. Ni ne bher pat na kiwei na ni don ni teki no rim ki bas kem ki ban yalam me ka party ki ji. Ni don ni kita ki issue ki ba shai ki bangen let ki pat ba. But ni don ni kata ka jinget ki bas kem. Bangilaban yalam yagari badega jat benriu. The general perception of the people these days is that no election can be fought or won without money power. Kadang dorukam perkhat jigi brio gini kisni kat shawani like bangin rasyo Punjab election klem dadang kabor pisa. Kata gini kicing smuto kabarung haga jingot jibakhat jong kibriu. We can understand that people fully understood that is not the right way. Kibriu ki smuto bagata kamlong galinti kabare. Bagata kabagi crunch pang kapisa. However, they are helpless since they have no choice. Kimdan pada boy galak kalinti namam dan pat kanu kabangina banjit like nakata kabor pisa kabagi kren hagini gisni. Therefore, the voice of the people party is an alternative to the people of the state. Nagamda gitu ki bangimong ki baong ngim don latin le kuno habjit uturujo habjit kenyo ba ai pisa kani kain kadai kata ka alternative kani kain kadai kata ka lahat nagamda ki pai ba jongari back in one shakamat. I am also sure that people of the state are longing for this to take place. Rehadian connection pat la yosno menta shrum sheneng la like kamnas kadan dagador lada like kam pulit kadon lagador lada like kam nahikai kadon lagador lahap syet hiet segi pat ba padi kam ki jam hagi kisi adu kanu kolong gaji shisha ngatrai lada kam don gaji shisha kan mi gaji keren mo ban apply ki kam menta kam shong ga jina ju usama ni ka sama ga bayi khun ndai ka shong kanu ki don pisa lamang kata ga jin jelai ke jing shlor juga bamsa kala nang syuk hei kumbangi la pen bana bat kumbangi la on akapor ngi la thau ye gani ban thau ye gani ka party baga thong ji kalong kumnu banwan ra e kata ka jingla ga shisha. As we have already stated when we announced the formation of this new political party, that our aims is to bring about a real and complete change in the governance of the state with a strong, clean and decisive leadership and also an all-round and an inclusive development. I am therefore very thankful to all of you for your willingness to be part of this effort to bring about change in the politics of the state. Change is possible only, can take place only if we can get the support and cooperation from all the people who are concerned with the well-being of the state. It is therefore the duty and responsibility of each and every right-thinking person to support this effort to bring a real and complete change in our state. Nila kular mentang ila ong bagi kuat banwan ra ya kata ka jingkala.
ka jingkala kanamla banwanra tang lingba jengi kisan remote ki baplay ji agani ka por ringkat tang bapi rengi hapan don ni ka jingkli bani don benta namar ka tagraw na ai kublay baplay one shakmat bani don benta agani ka jingsdang ya gani ka party kumuladak ban pan pawmane dikinong kren ki bahmat kani ka dei tang ka jingsdang. This is just the beginning. This is just the beginning of our journey. Kadai tang ka jingsdang jo ka jingya linti ka jingi hagani ka liang ba agani ka benta. We understand that we have to tread a very difficult path. Ni snuthu kum ka party ka ban yeng persya ega bor pisa ha ka por election kandai ka tamingi ha ka jinga linti. Therefore, no matter what comes in our way, our commitment to the cause will not be weakened. Namata abing in right foot, in right wrong ba. Ja ka baja long ka balong ka ai ka balaman wan ha ka jim ka jingi ha ka jingi kendo henry onnom pen ratno ya ka ta ka jing kut jimut ka jingi ka bangile kut jimut banwan ra ya ka ta ka jingkala ha ka ni ka ri ka be ka jingi. After we depart from here, I strongly hope that we will go back to our respective places with a renewed strength and commitment. Nanti on nangilai khat no nangi yin ha bani late no shala ki jong ki yin ki sem henry ha ringkat bat kata kaba nilayo ya kata ke jing pensyat bo hagi jimut ke ji perkat ke ji haga donut ke mensim ke ji ban pen scam ya kata ka rai rang ba ka bangila rai wat nom ala ba Kiwei tin kren persya ya kani ka nongrim nringin pen snguthu ya ki bagadan tang ka wei ka linti larangi kwa ban I ya ka jingman nam tagi long dien mandien ba kata ka di bek tang bangin yo ya ka sensha ka khada ka khot. We should also educate others on the urgent need to bring about a change in the state. Therefore, let us together work towards achieving the goal. Namar kata ka don kami ni bangin late nang ni. Yin pen klan ye kani ka nongrim, yin pen shaila mi Kiwei. Kanang bangila bang I ya kata ka jingkala. Ngam numpo ban kren jrong namar kani kan mede ka sni bangin ai ki jingkren nre oningila rung shiki shnong ki ba per. Shiki constituency ki ba per. Ngin sa penshai ye ki pat ba ye ka ai ki bangi don kam pila ya snow bala constitute na nila tao ye ki committee mena ka wei ka committee banelam ni Dr. Ricky ka bari ba kata ka committee on economics balingi bo igini committee knang ba ngin pet ki ai ki jinge bat ki ai ki kita ki solution ki bangi ngin troayu pat ba ngin nom lek shu pat ba tang da ka nea ka tengam ka bamdan ni ginongrim lani ye kita ki mat ki bangim la we will offer the people only those which are achievable. Tang kito kibela banyo namar katang ibu igini ki committee kiba pher banwanra ye ka jikala ban kentiu ye ka yo ka kot ban rat ding khong ye ka jingduk ka don kam kani ka committee ka bangila thau kata ka committee on economics ka kren ye ka yo ka kot ka kamai ka kaji ka jingi pai ka jingduk ka jing perlu agini ki sni kiba manta ka chabul phai nim I kan don gonu no ko roi ka par Today namar kata karang idon kam sisaken ya kajingkala. Don ki bohnya. Badan banu bini telo. How arfulai. Ngong kata kajingkli kadang kloitan. That question is too premature. Kadang kloitan. Ni duai te ngakwa banang ipi bangi duai. Ngin kwa banong bagi pai bano bardan ba Dr. Iki jong Dr. Karaki wangra jingkala em kata kamde ke bangi kwa. Ni kwa baga jadriu how arfulai kini ba pleng kani kan gede ke kamba ka ba phala ka bo bleule ani kani ke BPP dang Seng dang menu ka job du kan ni dan ka bla bu pleng inget hangta na kata bang it is too premature to us as a new party with whom will you work post election 2023. It is too early. Kadang syaitan kadang kloitan I laugh on the ublay ula cuma yin se shim ya karai ken hadin kata ngin yai ta bejinet ngangit ngam ton jing ate hagini kisini ga gido gibon gibreu kyong la si barden la si banile persya baik election by election ru midon jakati ngayam by election kan ye pher na election ar pulai na itang doi te jingi ke jinga ba kata kalau ba jingla kan one house name arfly. I see only one thing and that is change will take place and happen in 2023. Definitely it will happen because we have faith. Nirang ke jingit. Habang inget ka bangimi.
Lalu ngai lupa ni enam don kam don jimut bani kerana ni jingit. Lalu katai kawan katrok nang tai nang ngangit katai katrok kawan dan jimut ni. Ngangit ya kabang hampat kan. So we believe what we have not seen. But we have faith. Pingenya ni kata. Ngaku apa ni asal na pigi pada pingenya bagi menjoi. Dengan mana? Ini kan, ini tristom. Ini pen priang ni kan ni kekubur. Only the brave can stand to fight. Tanggiru sur ke bala banyeng bani pun. Bat ke jimentoi ke long ru nam taki kau pot ke bom not bani pun. Dengan mana? Ndai ta bangi par bu sur banyeng ban mentoi ke ba kau pot ru ke ni mentoi lang. Namar kata karau ngi pen I ngi bangi long ki ru sur. We want to show to the world that we are brave. That we are brave. Namar kata karau ngai tu play on the kurku ngat wai bu play pen kentang ni ke jenglang ni ke sini kalau long sisa ke bajak nyendon pisa ndrei minut ban yeng hadir menga pen panah dan ba pen sewing at yung te ki pri yung mat barden de ke pisa wa serkai bi la seng kat parti thamai de mawa bro situ baja tengah thum pisa kalami se on pet lang tenrei ke ba kwa banong nyendon pisa ndrei rai be tabak 4 jufe la du matamo ini ki pelok dia begini bisa ringi raibet bangin pelong kata ngi raibet ban pelong kata kadang majilun rai kadang baik ubli lah peliniti badan lu ba ai jimut yang ba hak tu kasi pile ban lum senyang ngini no kak baidon san ka foto ka ban ya snow try ban peni ba ka ne ka seng ka ba kershan lu pai ba ya ha ban am tam ta si lada kumba ai jimut ban am ta nga kerpat ye ki mau tinon ra banu ga jingdiang na ye ini ya priang dah kejingit kata kejingdiang kalau bandak ban pendiang ni dijengkam nanti sekemat ni peni bangingim kuat banu banuan banai ban kersan ni kejingat ni tiji ngin kersan ladi namar ka sarkar ka banuan ru ka dei nam tajong pat ba kata ka di ka thong goji tinggal nung kuat ban kren jong apet ba problem per kui piwei yo ka kot ka khia what you play ban ai ngo you play what you knyum than what you than nama beliau snosi. Nah, sedang bunsin ngambil beliau baru spa, tambah ngapersang banum knyum. Namar kadi jing knyum bagai jing ot ke beliau pitare. Iklet beliau ai ke kot ke kaya, iklet beliau ai ke bam kadi ke jan gene pengin pong. Ni kuat apa ting ke bayalam baklai ke jim. Tengah try thamorat ke bahet than mo. Orang torak kabun biang.